Hakaway ka jingja ka papenpar niang kriat ki runar ki bomdon show ya ka jingitep lem ne mensim rio ki la Dkhat ya ka jingim jang kaway ka longkmie hadien bi ki la dep pan le be-ijot ya ka kaway ka klaw kani ka longkmie ka la tip ka teng kum ka metal da lingdo mar Shillong lai prasnem karta na ka snong riang poj thamai kaway ne ki snong ka badan na ka than ria siang nong ston west casiels laong bakate ka jingja ka la ja ka step khat saw trik rumpang arajar arpulai hakapor kumpan rush teng e misstep kat ba kate ka longkmie ka nang tmu ban lej shaka jaka billa kate ka longkmie ka de ru kan thai pat ka baju im kan doi jakpo da ka ba thang ranga bat teng teng ka ju sa miet ru shaklaw rengkat bat ki khon hakate ka step kani ka longkmie ka lami na yeng ban lej biang shaklaw ban pendep yala ka kam han rei ka ba sosi ka long pakala ngat pen ban ha ka jingsha thombor pat cha pen yap dusman hakiri runar kani ka longkmie na lor bakala dei lupa ka riu kan thai marwei menta kala e khun swet hadu sangot ki khon namaru kurim jongkaru ulakhlat kham min shuwa nakaliang u henmen jongate ka lanot ulalej pan ujor e jahar nongstoin police station panakaliang ki pulet ru kitang pelong ye ka jing toket pa jing thwet bajur pan lab dien ki rio thangsnam piladon kti ban le ye ka te ka kamrunar Congress commitment to Meghalaya. Power cut free Meghalaya. Congress is committed to providing 24/7 uninterrupted electricity to every home and industry in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya has gone from being a power surplus state to one that suffers from power deficit. Is this the Meghalaya we desire? For ourselves, it's time to speak up about the issues that are hindering Meghalaya's progress. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya. Kajing say so ha ka rap ka riang kajing men ya kinong rap. Anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Hakane ka apnyo trek urumpang shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.